Kani kadai ke Batisi TV. Bat pidang pet ya ka khubor baman kasngi belawan ra shepi da ka rupa. Bapentingan bat penbha. Ha ka jing kran bar kinang pathai khubor hadin ka jing jurep ya ka yau di jor hayau do. Shillong nakaleng ba bantai do ling do ula pen pauru ya ka jing sukman ya ka jing wan pendam no jong ba Chesterfield thank you. Ha ka juga por ula kan tho patru ya ka sarkar barem balai lam da ka seng kongres. Da ka bakan no ba kani ka sarkar ka klemle ai banwan ra ya ka HNLC syakamit jong ka jing kran yasung. Ha bakran halor ka jing kan no kalyang persya ya ka jing wan pendam white no jong ba Chesterfield thank you. Nakalang ba bantai do ling do ulong ba kalyang persya barabor kan wak jatbet lada ka UI ba kani ka sarkar bamenta kala bantrei ba nakabenta ka sokasan ha ka jelahi baro kawe. Nakalyang junga pau jisuk man pediang da ba sunghot din bang i ba lawan phailing ba ki lap thai ko bo but kalong ke sibenta kalong ba ngara ik song suk song san ta ka de ka basut nat ma hoj ka jingele ngidon kam ndai ha ba kut hi ka jinge umsam penom la ban ra ya ka jingsuk ban solve ya ki problem ki ka dai ling ba kami jong jinge kran politically lada kali han benta buat banong ban ngamnang hi banong nomor ba nada khat khandai spa khandai penyo ngam dan benta isu ba sang jatuh tu puang la syakam hari manglat ngam limi isu ngam tu klar ka kam jong ka sang kalong gumu ka klan ka telot ngat ngam tip kata andre lada ngi ka kiwan na ban ya penbaik ban ya kran kata le tengah sarai kalong ka jingker khu kalong ka jingmento ya ka di be liang persya apor orang don apo obor kamla ban le na ka benta I me badang don sepo Bangladesh banwan ra la ni banyak ran ban ki banwan na sekali ka ba jingem ka batmai ten ra ba kum liang persya ka don la ka jong ka benta hai kan la dagi I ba ka ni ka government jong I ka trai kamba le na ka benta ka bit biang jong ka jelah I ba oi kamtam ka jong sekatrin wan pai no kalong ka buram ya ka government kalong buram ya ka jelah I ba ka oi ki ti kenum la kan ngaliang persya ki don be benta ban wo kejat ban kan tho kata kadika rukom hi ka politics